baro dia ruai ke jiruai ke nomor kebasan sepak sepuar buka jiruai ke bertemai bala kabarim sang sepak kusan yang datang ya ke babah. ngadap lagi jingkmen badien hikmat jompi hakni por ban ai kublai ya ka jingruai ka bala pensingau hani ya ka jinglam prang ya ka jingseng ka jingi namba ka longhing maunai bat kane kade ka program jong ka jingi simenta jong ka we pa ka longhing ha ka balam ka jingi kade ka family togetherness ka bala sedang nadu ka sni sunday haru ka sabaton menta ka janmit nga khot singau bhai ki baro ki parlo bat ki paramangi jongi ki bapet ya kane ka YouTube channel jong ka balang nongstoy nga priang singau bhai pi baro ha kane ka janmit bat nga priang singau haru ya kitu ki ban sapet haden habot ya kane ka YouTube channel jong ka balang ka jongi ban sedang ya ka jingsen jongi ha kane ka janmit ngin yo ya ka jingruai sedang na kalongjing jong iramba balang si thaba ban sedang ya kecing ya seng jongi hakne pon ya Thailand kecing wai ba saus pa sapundreu nak ba mai saus pa san nak ba rim bong nganwan nadu bangadang rim Ya
bela ai ni ya ke jing ruai bat hak ni ke por nin yo ya ke jing polis dan berduai na imastar kelendo Bless uton janmit ipi ki para mengi bat perlok ki baya ngap dengan ga program akan ga janmit bat akan ga por swa bangan duai yang pule dengan tin ki jong play ila mensiam lagi Robert kelenong ke pasang ke dekat ke Bandingkong bat ke ba tong ni pule ke tin jong play to sngau pi ki kun ya ke jing hikai upa bat to sya skor bat tiếp ya cái jing xiêm phang đi khát cái bà naba nga ai ha phi ya cái jing hi kai cái bà ha to wat ino no ya cái an cái jonga to ngin pendam klik cái jing doai kupa jungi ba beneng ha cái này cần trai ya ngu ya me trai và tu don kat me trai kham tam yu sakri jong me trai bania sam ni tin cái jong me trai Turon kat metrai kan dengan tayu kerku metrai ki bar tiba mel ai ha ki berkhoi terdemak metrai kilai kileng dijungi singap trai ki jing tuai screen pop amen ngai kublei ya imastar kelendo bela ai hangi ya ke jing pulei bat ke jing tuai hak ni ke por bat ni poi sakoi ke benta ke ba nginyo sngeu ya ke jing tuai ke ba kerpang na iban ker nonglan Thank you Jehovah cái đấy em ngâm lòng mà rồi. Là ngày ya thập đen kỹ đường nhau mê làm nhà nga là nga đây vang mang kỳ duyên nghe mê cơ shan nhà nga là Drive it on back em ngắm long mar way em ngắm long mar way ring God ba du Jesus em ngắm long mar way là ngày ya them serve you ngàn chép tiếng đàn lê lê ring gạt ba đôi Giêsu em ngắm lòng mar way tuần đi bor nghèo lòng mar way cùng hấp đèn khao ba ngã yos nghèo gà jing buồn cá bas nghèo share cake bas nghèo They have Ganika for done by Yang Hasinda Dunga. Yes, go to shy by day, Jesus, whom do in all Yanga. Em ngắm long mar way try, em ngắm long mar way. Ring God ba du Giêsu em ngắm long mar way là ngày ya em sương yêu chính ya ngàn năm chép tiếng đã lên lên Ring God ba du Giêsu em ngắm long mar way Ring God ba du Giêsu em ngắm long mar way là ngày ya thật em sương yêu chính ya ngàn năm chép tiếng đã lên lên Ring God ba du Giêsu em ngắm long mar way Ring God ba du Giêsu
Sajisin la pendap ingat aga jingkmen hak ni ke jamit kaba ngela ban penito sepi ya unok keren jengi hak ni bor ubdai hi u khot balang ba Shirhem jong ka balang ka jengi nang ni na nom stoin ibdai evangelist ba Shirhem ban trei ka kam jong play bat menta idam don hak jingkule idon sia Filipin bat in se so lang ban ni hak ni ke jamit ban isam habring jengi ya ka khubor na ka tin ka jong play but ita inong keren jengi haning por idai evangelist Sylvester Champlian haning por nga IT sa ibali sam gektin ke jongplay hapdeng jongi na ka yeng Champlian ninyos ngeu ye khubor na evangelist S Champlian kublai pibaro akrteng bathyang tam yung Jesus Christ hashwa bangin pliet ektien jongblai tong ye pnem khli hagijin duai kokpa ji bahap neng nyai ka jingo ber ka jingero yame hagni ka por hashwa bangin pliet ektien bukhu jome pli ka donut jongi kran hangileng bau mensim bukhu buri yanga shalandet jogadipna haka kerteng Jesus Christ kan duai amen ka subject ma bangkwa bnya sam pabdeng jong pi ni ka por kalong ka jingker khu hayeng haka culture jong ki jiu yaki khon la nyau yaki kum ka jingker khu na oblai bat ki jubu yak ti ban ker khu yaki khon halo ka kli jong ki hado menta kini kisngi ki jiu haka janmit jong ka sngi thoding ki jubu yak ti ba duai ba kinong kum Abraham kum Isaac Jacob bat ki weide ki breu jong ka Bible kum no ka longying jong phi pat ngakan mau haka por ba ikhon jonga I Eliana lakhash kini ka perthai la pandap yangi da ka jingkmen bat ka jing sung bha ilong sha ka jingker khu na oblai bat kani ka pen kan mau ya ka e ka ba unong roi sam u ong haki sam shispa arpnyo ka khat ka balai ki khon ki long ka jing yo kanti no try nani ki jing yo kanti jong try ka ba mur ki long ki jing ai sung bha jong blai bat ngi kum ki kmi ki pangin ka kamram man ya lam ki shu blai dei na makata u Solomon us im obastat u tho haki proverb kalong ka ba arpho lai ka khat ka ba arpun riu u ong u blai u ang nut baki khon kin ai ka do nut shalok pa u Solomon u balong pa u khwe lenti baki khon kin ai ka do nut jong ki shu bat shaka kami da shisha wat kini kisngi ki khon ki ban ai ya ka do nut jong ki shaki kmi ki pa da ka baki burom yaki da ki baki kongo yaki bat da ka baki e yaki don ke jingkman palat ban yakani ha kai longying long sam ha baki khon ki buram ya ki kmi ki pa ki ai ka donut jong ki shaki kmi ki pa bat kham tam show blai ni yo sngo bat ngi jo I ya ki longying ha ka ba ki khon ha ka jaka ba ki long ka jingker khu ki la long pen man ka jing te kat no shisha ka pen pat ya ka donut jong ki kmi ki pa ha ba ki I ki khon jo ki ba ki le presha ngakwa bnya sam atli gir khot Bible bagila ban siam ha ka kitab Exodus kulong ka ba arpho gir khot ka ba khat ar but Ephesus nriu ka khot ka baningkong ka kren hangni baki khun ki dong ka kamram bar kata kalong bakin burom ye ki kmi ki pa bat ban ko ngu yaki pi ka jing burom bar ka jing ko ngu ki ya rengkat ban burom ka de ka kamram compare kumnu kilong lagi long ki ba start ni ki baduna jing start la ki don kerdan ni ki bom don kerdan ki don kam man burom yaki ba ki don kam ru ban ko ngu yaki kmi ki pa pi ka jing ko ngo ka kham thiang ban kham bha mani ka nu ka jing nya ai ngo lani ya kinu ka jing ai su bha ba ngi la ban ai ya ki kmi ki pa jongi ha ba ngi crunch pang ka jing ko ngo niran kam ban ko ngo tang ya ka badai bat kiar ya ka basni nomor upol ong ba ka jing ko ngo jongi kalong ka jing ko ngo how try ti bun sin long ba ngi jus ko thu bakla shapang ka ni ka jing ko ngo ti ha ba don kabenta hakaba ki kmi ki pa jongi ki le persha yangi lane ki drunk ti yangi lane ki don ki pa ki bale mi jot dal ki khon ngim dei ban sangap jar ni don kam ban pau ya ka sur jongi bandawa ya ka jing bishar ka ba hok hande bangi kran par spang ka jing buram la da ulong bobo ai ni long ba klem ka jing buram jongi kam dei ban kala ngi de ban don ka jing skolam nam ta jongi ngi de bandon ke jing su e yaki mar ke jing map ya ka e ka baki kile tinga kwa hagani ka por ba nin bat ya kani kamat ba kum ki khon ngiran kam balong ka jingker khu haying balai kalong ka badan kam yaki khon bakin ko ngu yaki kmi ki pa habaki kai ka babha na kwa ban
pai syaki a ki lenong ki bangila ban syam haka kitab nong bishar haka kitab nong bishar ngila ban syam ye gane ke jinge thu khana syapang u samson ba ka ying ka sam jo jing bishar khat lai lenong hadu nong ka ba khan riu u blei ula kular ya gane ke ying bo un pha ya un nong pelat ha Israel na ka ti jong ki nong shun jo ki Palestina u blei ula kular bo un ai ka bor ho ni khon bar ka bor kan shong usnyu jo ka kmi bor pa kim de ban pendai khan shi ha usnyu jo la khot ya ki kmi ki pa bakin le ka kamram jong ki bakin am pendai kanu ka ba tingit ha ka por ba ka kmi ka dang armet bakin ban kian ki jing bam khoi bakin ban pen ida ka nuksa ban yalam ya ki khon da shisha ko ki kmi to tep ba ka jing im ba bha jo phi ka long ka nuksa ka ba kran kham jam ban ji tin ba phi kai ban lar phi kwa ka jing kar khu haying ka de bas dang shwa na phi ban yalam ye ki khon dalade da ka duksa ban phaish ublai ban kum ta kin ai ka do no jo ki shapi te ngakwa ban puli ya ka we ka ba ngila ban shem na ka we ka nong tho kot ka ba kreten ka Ellen G White na ka kot youth instructor ka ba tho sum khat plus ba khnai phulai ka ong kum ni kikmi kikpa ki de ban le kat bala ka bor jo ki hakilat ba ki kabu ba ki don ban hikai ye ki khon ban ai ye ka do not jong ki shaublai pios ngau ka ka kamram jo ki kmi kikpa ban le kat bala long ba habu samson ula he la san ha ka ying ka ba riublai ula san ru ka jimut perkhat ka logren yeng jo bat ngi syamru ba u samson udon shisha ka jing start ti ka bor ula pau shisha haba u penyap ye u sing tang da ka bor met bor ti jong o hande ha ka jing long samla jo ulai lok bat ki brio ki banajan ka snong ju ka balatip ka tengkum ka snong zora hang ni ulai knu iksamla ki ba pendum ye ki jimut perkhat jo bat anda ulas dang kham san kham rang ba ulajit ban shongkurim bat ka brio ka bom ngai ye ublai hapangi pai ar korin ka nong ka ban riu ka khat ka ba khat san bat khan riu ublai u khang persya ba ki bangai kim de badan benta bat ki bom ngai ublai dan benta bat ubelial ti samson ulai le persya ya kane da ka ba ushim ya ka brio na ka snong timnot bat hang ni ulai shongkurim bat ka haba ke mi ke pa ki mana yu ong mei pa kani ka brio ka ibha e yanga ula pensung ha ya la ka jong ka jingkwa bat shim la pensung ha ya la ki mi ki pa phi hang ne ka jing bakla jong u samson ka long bu le persya ya la ki mi ki pa wat hadin bakila hukum ya ula ne kila maham ya ka por ka yat bagani ka brio kala syukur ya bat kala claim ya ha ka jing bitar ula le ba le persya ka dong Palestina bat kat bai nang yat ki por long ba ula le shagasa ha ka bakidon ki nong shun ju bat hang ta ula ya thia bat ka brio ka ba aurea ula pentingit ya la de hande ublai ha ka jing e u ya sumar ya bat u ya sumar ya na ki nong shun ba un kelah ka ba mot ula ya kham jingai ha ka ba khadu ula itnat ya ka dailila ka long ka brio ka ba ula i na ka do no jo bat la ong ba ha ka ba khadu ha ba la pen shoy u ha ba kala karpat u ba un ya thu ya ka bor ka bari jo ula pla ha ka dailila bat markum ta ka dailila ka khap yu nyu jo la te la khom u bat la ki nong shun jo ki la yalam bat penlong koi di u ki la klau no ki khmat u bat u la mat la ha ka ni ka ji shem ka jong samson ka la long sha ka ji shem ka bas ngosi hadu kata-kata ha ka jing mat la bat ka jing du bor ula pai shu blai ha ka jing kala ka ba mot ba blai un isn e yo ba un ya rap yo bat hang ta ula kerpat khadu ba ula ban yeng ban krisyan halor ki artli ki paya jong kata ka temple badon ublei dagon ublei jong ki do kha balong unong ya dai ya ka duriau hang ta kat ba ki nong mani blei jong dagon ki wan na keleng ban duai ki nong Palestina hang ta ula kerpat yu blei sechen try ai ka bo bangan penkelon ya ki dik nong shun jonga bat ublei ula jubab bat ha kata kasngi ula penyap kampalat bun brio ya ki nong shun ha ka por ba udang im kani ka de ka e ka ba u la ya shem bat hoi ula yap ha kata kum martir jo ki Israel la da un jin ra ko ngu ya ublei
unjinala ban pendep ban pendon ya ka burom ju blai kham kraw man ya ka e ka belajia kan kum ka history ha ka Bible. Ti ka ji kai bangila ban yo hang ni na usamson kalong bangi don kam ban ko ngu ya ki kmi kikpa ya ka ji kai jo ki kmi kikpa hende ka e ka belajia ya usamson shim la ko ngu habala hikai ya una du dangret ba un burom ya ublai kham tam ba de ban shongkurim bar ki bam ngai kata kala kata ya nang ta ka ji kai ka ba ar long ba de ban ngim de ban pensu ba ya la de hende pensu ba ya ki kmi kikpa kan mau ong kata ka priu ka ib ha yang a bar kum ta ula be ya ka jing ko abrai jo nang ta tei ya ka jinglong pi ha ka ying ka sam ngiron ka man tei ya ka jinglong bar ki kmi kikpa ki nyarap ya pi bar ngiron ka man ya thu shi ki kmi kikpa ya ka jing e ka jongi ya ka jing tlot ka jongi la dai phidan ka man ya thu ya ka bari jo pi kan mau ka ba shngan tam ka long man ya thu shi ki kmi kikpa ki la ban a ya pi ya ka jing yarap bar kham tam ya thu shu blai nang tang siam ba usamson ushania ha ka bor jo ha ka jing start jo haba ki samla kila sang man he dang san ki khun to sang barang ba bun sid ngi ju snow start bani ki kmi ki pa bar kum tang ye le prasha yaki ka ai ka bla jia yu samson ka long shisha ka jing jia ka ba snow si ngi don kam shisha man shania ka bor la jong shania ha ka bor jo blai sa ka we ki ji kai bing la ban yo ka long ba usamson ula rem ban sun shar ka jing ko abrai jo ula boot ka jing ko abrai jo bar ula penlen e ya ka bor bar ka talent ba blai ula ai ha o bon sen ki samla ki pun serwano yala ka jong ka talent da ka ba ki be ye ki jing kwa brai jong ka do no choki jo ka met choki jo ka do jong ki nang ta ka wei de ki ji kai ka ba kong san bangila ban yo na u ka long ba ni de ban don ka jing kit khli ni ha ba jeng maroi ha ka jing em jongi ba ki kmi ki pa kinom la ban don ba ni barabor ni don ka man kan mau ya ka ni ha ka jing em ka jongi Dikmi kikpa kin se i yangi bat ngi hap ban jeng halong ki jong ki kejat bat ngi hap ban job ya katma ba shimat ha ke jing em jongi hawa shisha kalong ka ba shitom kup ki khon ban yele pressure ke jing pressure sedong ka perthai henry ngiron ka khubor ka ba ba wala da usamson ularem ngiron usamson ubakham khlan u jisu ulong no plai tang jong ki Israel henry jo ka perthai bar ka wai ho u jisu bo wan chikini ka perthai ulalong kum khon ya ka Mary bul Joseph ula ko ngu ula but ya ki chi kai jong ki ula sha pen shoi kum Samson henrik ula job nang tangi syam shishu ya ka jing hikai ba ngila ba yo no Jesus Christ kalong ba ule ya ka mon ka chung blai ai ka do no shi ki mi ki pa bat shi ukpa jo u bahab nei ka Bible ke thu yang ngi kum ni ha ba ngi phai shu Philippi ar pra ula ko ngu hadu ka sni jo ka jing yap ban ai la ka jo ka jing em na kam ta ki brio ki bolwan ban sispa ngiyo shisha ki kai kum no bu Jesus Christ le la pen mat la Jesus Christ kum la pen mat la ya usamson la tap ya ki khmat jo la iben yo la sa na pna yo bat la yeng hap deng art li giding pna hang ta ul ai la ka jo ka jing em nam ta jonga ba jo phi kai ka bu usamson sham la u Jesus pen i ba bang shania ha ka mon jo pa ni la de phiru la philong kum usamson batlot ha ka met Lene hakanu kadu ki jing pen shoy pai shu Jesus Christ ai ka do no jeng phi shu blai la ban yara la phi kwa ka jing ker khu ka ying ka sam jo phi ai ka do no jo phi shu blai kum ki kmi ki pa lum yi ki khon jo phi duai nam ta jo ki ba ki la ban pai shu blai ai ka do no jo phi ning kong shu blai ka ying jo phi kan long ka ying jo ka jing ker khu u blai ker khu ya phi kat ba phi sekri lang kum ka ying ka sam ai bo blek un ai bor ya pi la dang ila long jengai kum ki khon ni sngo kum ngila rem la sakma kum khon sarong auria wan ukpa u ap ya pi bat ukloi ban krup ya pi ya jingker khu haying habaran ki khon ki ba ai ka do no shong blai u blain kur khu ya pi amen ngangai bakleyo ya ke jingker khu hai ni ke janmet lamba ke jingye puli jingi na ke tiem ke jong play ya ke balai sam ding jongi da evangelist s yang pliang bat ban pun wai ka jing seng de juni hang ni ka janmit yo sneu yang ya ka jing wai na ka long ying jong irang ba palang bat pun wai ka ni ka jing seng ka jong ni ni rai lang ka number to rai ka ba sang spa andru ko lai suk long ka long ni so long ka yin
wai ke jing seng jeni hani por ngini osngeu ya ke jing wai penwai na I daffodils emyo dan kia ke jing wai ko jeni ba men ai ngai ko ba ka na jeni atrai bi itu ma ko kir ka jeni ba tu la ma ni reti ko ba ba me de kan kulesh pun try jing asa spirit of ya kini kita ya kita ada ber try ba kan tamela ai ko ba kia ni bi me try ba tidak karo ko jo iti pa na bangen ba ya kino sa jongana ko ba try spirit ka ba la no Tidak kamu memang kita tu ibu bapa yang kita atas kedua yang kita dan hospital lagi kita siapa kita memang kita tu ibu bapa yang kita tidak banyak yang kamu kita atas but Tuhan kita kita jom banyak atas di mana kita justru itu yang nga ai kublai ya ki para banget ki jongi ki bay simbenta hakani ke janmet ya ke program nadu ke jing yalam ya ke jing ruai ba nadu ke jing ruai sedang ki ba pulai ba ruai ba nga ai kublai ru ya ke jing ruai ke bakerpang nga ai kublai khamtam ru ya ke khubor ke belawan breng jongi langba I evangelist S Champion ba nga ai kublai ru ya ki bay simbenta ke jing ruai penwai ba ki bay simbenta ke jing ruai penwai ni ai kublai sabto ni pi baro ki parlok bar ki para bangai ke bapet ya ni ke YouTube channel jong ka balang ka jini ha ni ke janme kublai ungkur ku yi pi kublai shibor